Kadai ka basngusi yagi fan jong Cristiano Ronaldo na marabakam siyam la urlang kumba kilakmil ti bat kurnam job ka England haka jingil kai ka ba itana Persia iya ka Croatia bat ka Austria ru kala aban job lailwi kul iya ka Jordan te hoy prolog habangi pai na kaleng jong ka Portugal bon nagi prolog ki bakmil ti ba Cristiano Ronaldo un la aban tep da ka hat-trick lani ke gol hadin mo Lionel Messi ula ban kharwit hat-trick Persia iya ka Algeria Andre kam siam la urlang setia kumbakil khmilti bat kamlech setia hakalenti kabau Cristiano Ronaldo ukwa haka jingil kai kaban rusin ka World Cup tournament jungu kata kabasdang jong ka tournament Persia iku Kongo kabaka jingil kai kalkut haka jingil kai wai na ka Portugal wai na ka Kongo na ka Portugal lai open tap daw Jona West hakam nit ka ba ro Andre de hakam nit ka ba Sausan Plusan lala wai visa banpon pai ka te ka sigol na ka banta ka Kongo te hoy pulo habangi pai hakane ka jingil kai ka long ka ba boring ni kam long ka ta ka jingil kai ka itnan na mar ki babun hi kirang il kai jong ka Portugal ki klem la ban yele kai bha like no na Jona West bat ki kato kani kirang ka jong ka Portugal bat ke ka bapan buring susu namar bakim ju pas sya Cristiano Ronaldo bat bun sin hiki pas syadin kumta hi ka jing kai ro kalkut ha ka jing kai na kaleng ka England Persia iya ka Croatia kani ka jing kai kalong ka jing kai ka ba itanan ka ba Hurricane lala ban tep argol bat ya kai gol sindan bat ugari Lineker haka World Cup na kabenta ka England but Hurricane ula kalalong all-time top scorer jong ka England haka World Cup kata ulala aban tep shipyo gol na kabenta ka England hakikat artli kicingin kai wujud belang hampat ula aban tep iya ka gol ka patniyo ka jengo na kabenta ka England but Southly na ki wan haka tournament ka bahe na kaleng Rashford ru ulala aban tep shigol ka gol ka ba itanan pha Marcin ba umi madan na ka substitute kabakane ka jing la kai kalkot saula arkol kublai shibon